Ka Staff Selection Commission kalau pentip sya baru ki applicants ki apply nak benca ka post multitasking staff lane MTS bat kumjuru ki apply nak benca ka post Havaldar khamtame ki badai na po ka state Meghalaya bapin subha ban late ha ka website jong ka Staff Selection Commission manla kapor khnang bapin yo jing tip ha ka badai bat ai ki khubor lane ki jing pentip di bawan leng ba ke ni ka department di ha ni ka video ngan wan ra hp hak ba dei ba ka examination 2024 hak ba nagleng jong ka staff selection commission kala pen kenia ya ka exams hak ba dei ba ka pus mts ba ka pus havaldar de men shua kani ka staff selection commission kalapan bena bat kalapan tip ba yaki exams and penlong habnai Julai bat Agust ajar sau handai hakani kanti bamta kalapan kenria no ya katarik bat ya ki benai ki ben yakun ya ka exam jong ka multitasking staff bat ka post havaldar na ka benta ki applicants ki bala apply na benta ki te ki post te pin subhaban pe ya kani ki video hadu benakut khnang ma phin yo ya ki jingtip hakbai dei bat kitarik lane bat ubanai jong ketika exams. Lada bidang semai hakani ke channel bat kunjuru hagi video ke jonga ngat sobha ban kerpat jopi bafinya share like bat subscribe na benta ki employment news bat kunjuru ki important notifications ki ban sawan hakini kisingi. Kumbangala debong ba nagaliang jong ka staff selection commission New Delhi kalapan kerja ya katorik bat kunjuru yo benai untuk exam jong ka post MTS bat kapus Havaldar kata kaban sa penlong no ha ka laipo tarik u September hadu ka khatsau tarik u November jong usnem arajar arpsau tikamta la garpat ya ki candidates lane ki applicants ki bala de ban apply nak benta ki te ki post khamtam e ki ban apok state Meghalaya bapin subha ban update ye naka official website jong ka ssc nang bapin yo ya ki jingtip bat ki notification ki baman gasngi tikumta kerpat ya ki applicants baro way ba phila de ban apply na ga benta ki te ki post snow ba ban prepare no kre ba ki code ki jongphi ki syllabus te lada phimtip ki syllabus lane ki marks hak ba dei bat kumno ba phinto na ga benta ka te ka post jong ki multitasking staff bat kumjuru jong ka post havaldar kerpat ya pi bapin bu ya ki comments ki jong pi hagi comment box ki jonga nang bangan la ban penmi lane bangan pen ya pi kum ki a kita ki jingkali lane ki subjects but kumjuru ki marks ki ba pi ban score hagate ka exams jong ka post mts but ka post havaldar te nga wish ya pi baro ki applicants nagamta ka te ka exams ban salong how banai September but ubnai November katana du laipo du katsau tarik jong usnyam ajar apsau kublai shibun ya kijing plai por kijing phi bapin sngap bat ban page ya gani ka video bat kumjuru ya ki employment news ki bangal adep ban upload hakane ka Silva official channel kublai shibun